ba phin ïoh ïa ki khubor ba man la ka sngi, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel ka Naiwithear. Ka shnong Nongnah ka dei kawei na ki shnong kaba la rim bad kaba heh bha, kaba don ha ki thaiñ South West Khasi Hills District. Ka jngai kumba 30 kilometer ïa na Mawkyrwat bad 104 kilometer na ka nongbah Shillong. Ha shilynter ka surok ban poi sha kane ka shnong, la dap tang ki jingitynnad suda baroh sawdong. Ki don ki mawsiang kiba heh, ki lum kiba jrong bad ki er suhsing kiba beh khlem thait. Haba na ka liang ka kynhun jong ngi ngi la ïoh ban poi ha kane ka shnong bad sa miet ruh, ngi lap shibun kiei kiei kiba phylla bad kiba sngewtynnad shibun. Kane ka shnong ka dei shisha ka shnong kaba la kyrkhu kyrpang da U Trai Nongbuh Nongthaw. Ki la don ïa ka spah mariang lyngba ki jaka jngohkai pyrthei kiba itynnad bad kiba lah ban khring ruh ïa ki nongwan jngohkai pyrthei. Kum ka Phot Sumshrih, ka Krem Mawtynhiang, Domsohkhai Viewpoint, ki kshaid bad kiwei kiwei. Kham bun na ki nongshong shnong kane ka shnong ki dei kiba trei ha ki kam rep ki kam riang, ki kam bylla. U synsar u dei u jait jingrep uba kham kyrpang ïa ki. Ki don ruh katto katne kiba trei ha ki kam sorkar, hikai skul, ñiah kali bad khaïi. Wat la bun na ngi ngi la ïohsngew shaphang kane ka shnong ba la khot Nongnah. Hynrei katkum ka jingïathuh ki rangbah ki la ong ba mynta ka Nongnah ka dei sa tang ka kyrteng, ym shuh ka shnong. Hynrei la shu khot kyllum ïa ki shnong kiba la kha da ka Nongnah naduh ki por kiba kham mynshuwa. Kum ka Domsohkhai, Nongkdait Nongtwah, Thangrai, Nongktih, Mawendeng, Mawtaim, Nongbah, Nongkdait. Bad kine ki shnong mynta ki don la ki jong ki jong ki nongsynshar shnong ba la tip kum ki myntri shnong. Kine ki myntri shnong ki peit ki pynïaid la ki jong ki jong ki shnong ki thaw ryngkat bad ki member kiba ki la jied. Ha ka jingdon jong ngi ha kane ka shnong ngi la ïoh ruh ka lad ban sakhi ïa kawei ka skul kaba la tip kum ka Rodphot Secondary School Nongnah. Ha kane ka sngi na ka liang ka skul ki pynlong ïa ka sport meet kumba ki ju pynlong man la u snem. Ngi la ïoh ruh ka lad ban ïakren bad uwei na ki nonghikai kane ka skul. Don ki snem ba ngi pynlong, don ki snem ba ngi pynlong te sa kaba ngi sngewlap. Ba ha kine ki snem ba mynshuwa shuwa ban lockdown te ngi shait pynlong beit man u snem. Te la ha kine ki snem hadien lockdown te mynshuwa snem te ngi pynlong ka annual athletics te. Hynrei snem tu ngi shu pynta hi. Ki don kumba katno ngut ki khynnah skul mo ba pule, kiba pule ha kane ka skul? Kumba 200, ïa. 200. Kita ki khynnah te tang napoh kane ka shnong Nongnah lane ïoh don kiba nabar? Kham bun hi te ki dei nangne napoh shnong jong ngi, napoh Nongnah area hi, tangba ki don hi tang ki na kum na Mawlyngbah, ar ngut lai ngut ki don. Haduh klas ba katno ki la buh mo lane klas ba katno ki don? Ki don mynta naduh nursery haduh klas 10. Ki nonghikai katno? Ki nonghikai ngi don mynta 11 ngut. Naduh mynno la seng ïa kane ka skul? Ïa kane ka skul nursery haduh klas 8 ka mut LP UP kan. Ngi seng naduh snem 2006. 2006 tangba ha ka higher secondary pat ngi dang sdang dang 2004. Te ka la long ne em ka jingmyntoi kaba khraw mo na ka bynta ki nongshong shnong jong kane ka shnong Nongnah ha kaba kane ka skul ka la don naduh nursery haduh klas 10? Nga tharai la bun hi ki la ïoh jingmyntoi na la liang jong ki nongshong shnong kan. Namar ba nangne na skul jong ngi ki la don shibun ki khynnah ba la pass ka SSLC examination, nangta ki sports ki la ïoh jingmyntoi shibun ba kum ha ka snem 2004 ruh ngi la long nongjop kan ïa ka under 15, under 15 boys kan ha ka district level kan. Ngi la ïoh represent ruh hapoh. Te ka district jong ngi na South West ngi la represent hangtei ha. Te kumba phi la ong ba phi pynlong ïa kine ki sport na ka bynta ban sei ïa kita ki khynnah don sap. Te hato na ka skul, na ka liang ka skul ka jong phi lyngba kine ki sport kiba phi ju pynlong kumne, la don em ki student lane ki khynnah kiba mih ban leit ïa aireng lane ban leit ïa shim bynta ha kino kino ki jingïalehkai? Long mynshuwa ki don ki, ha por ba ngam la klet da ngam bakla 2012 tu trai. Ngam da kan ba ha shu ka snem kan ma nga shim bynta ïa ka jingïalehkai ka sports nangta ha pom Mawkyrwat ka Shri. Te ki la jop nangta te nangtu ki la shah select ne. Ki la select ban ïa ki la ïoh rung shnong Pohsai. Te nga ïohi ba don uwei u khynnah ba kyrteng Marshal Pariong ba wan skul ngi ba nangtu la jop ha ka Olympic. Man ha kane ki dei na North East Olympic. Oh, oh. Ki dei na ki khynnah skul jong ngi. Ba don ruh sa uwei u la long nonghikai mynta nga ïohi u shah ïa la hikai hi pat tu ha nangta ka archery kan. Tu sambur lang sengdia. Ta ka mut kita ki khynnah ki dei kiba mih na kane ka skul. Oh, ki dei kiba mih na skul jong ngi. Hadien ba la dep pule na ka klas 10 ma, ki khynnah kiba pule ha kane ka skul. Kham bun ki khynnah ki dei ban bteng biang ïa ki jingpule jong ki sa eh. Ki don ha la ki la ki jong ki don kiba bteng hangne hapoh Rangthong, ki don kiba bteng ha Mawkyrwat, ki don kiba bteng ha Shillong ruh ki bun, ha bteng ha la ki jong ki jong, dei tang shi jaka te. Te khublei shibun sir ïa ka por kaba kordor jong phi ba kitbok ïa kane ka skul ba kin nang ïa kiew shaphrang kum ïa ki khynnah ba kin nang ïa ïoh ïa ka met kaba shai ba khlaiñ ba kin ïoh ruh ban pynpaw ïa ki sap kiba ki don kumba phi na ka liang jong phi, phi ang khublei shibun. Shuh shuh ngi la ïoh ruh ban leit jngoh katto katne ki jaka jngohkai pyrthei kum ka Phot Sumshrieh kaba don ha shiteng riat jong u Mawsiang Baheh ha u lum uba kynjang bha. Ban poi sha kane ka jaka ngi hap ban hiar lyngba ki riat bah riat san. Bad ha ka por wan phai hap kiew lyngba ki thip kiba jrong. Ngi la ïoh ruh ka lad ban leit rung hapoh ka krem Mawtynhiang, ka krem kaba itynnad shibun. Bad ba dap da ki jingphylla hapoh kane ka krem bad kiwei kiwei ki jaka kiba itynnad. Ba ngin ïa tip kham bniah shaphang ka nongnah, to ngin ïa sngap khyndiat mynta ïa ka jingïakren jong ngi bad uwei u rangbah kane ka thaiñ, i Bah Shalen Thongni. Lada ngan ïathuh ka story nga shu ïathuh lyngkot namar ka jrong. Kat kaba phi lah ma mano mano. Te nga tharai ha la kumba 300 400 snem kane ka nongnah ka la don. Ha kaba mynnyngkong eh kane ka nongnah kiba shong shnong ki dei tang hangtei ha nongktieh hajan jong uto u lum. Bad ïa kata ka jaka haduh mynta ym don ïing shuh, don tang ka ïing skul mynta. La khot ïa ka naduh mynshuwa ka step Larwan. Namar ba wan shong shnong nyngkong dei beit kata ka step Lyngkhoi bad u Larwan Thongni ba wan shong shnong ne nongnah. Bad hadien kata pat balei kane ka shnong nongnah ka sa mih kyrteng hadien. Namar ba ki sngew kynjah la ong ba u Larwan bad kata ka step ki la leit khot noh ïa kita ki jajyrcha lane kita ki Thongni Rcha kiba sah ha Law Rcha hangtei ha Rumkynïong khyndiat bad hapoh jong u Wah Bamon. Ban wan shong shnong bad haduh mynta kato ka jaka ba don uto u lum Mawtayem la khot ka Nong Rcha. Namar ba shong shnong nyngkong kita. Bad hadien pat la wanrah sa ïa ki Kharturnia bad ki Nonglong napoh Domraichong. Kata ka shnong ka don hajan Domoleng ban shong shnong hangto khnang ba kin kham shnong shngaiñ khnang ba kan ïaid ka kam shnong kam thaw. Te bad na kata ka daw ynda ki la kham roi hadien kine une u Larwan bad ka step ki sa shong noh hangtei ha Nongbah ba khot ka Nongbah haduh mynta kane ka kyrteng shnong ka Nongbah. Namar ha kata ka por ki la kham roi jait ki kham bun paid. Ta ki jait Lyngkhoi ki shong beit ha Nongbah. Te bad ha kata namar ba bun paid shong ha Nongbah. Uta uba shong hangne hapoh jong ka khyndew Rcha, ka Nong Rcha bad ba kham sharum khyndiat ba khot mynta ka Nongktieh. Ka long ki shong ki Kharturnia bad ki Nonglong. Kiba dang khyndiat ki ïing. Na kata ka daw ba ki khot kita kiba shong ha Nongbah, ki jait Lyngkhoi ki khot ba ki dei ki nongnah ïa kito. Ka mih kata ka kyrteng Nongnah. Bad na kata ka kyrteng Nongnah, katba nang mih ki snem ki mih sa kiwei kiwei ki ïing, ki don ki jait kiba wan shong shnong shane, ki shong sha Nongkdait, ki shong sha Nongthangrai. Bad ki ha ka snem 1962 la wan sa kiba shong shnong hangne ha Dumsohkhai. Nangta ki sa mih bun ki shnong. Bad ha kata ka por dang synshar tang uwei u rangbah shnong, u rangbah shnong baroh naduh Nongktieh Nongbah haduh Thangrai. Hynrei kata ka mut u rangbah shnong jong ka Nongnah. Nongnah, jong ka Nongnah. Ki la don ki rangbah shnong kiba ïoh na Nongktieh ban synshar baroh kawei ka area, don ki rangbah shnong kiba la ïoh na Nongkdait kiba synshar baroh kawei ka shnong, ki don kiba na Thangrai ruh. La ïoh man ki jaka, lait noh kane ka Dumsohkhai namar ka dang long dang shibit. Dang. Te mynta kata ka rukom synshar mo, mynshuwa uwei u rangbah shnong jong ka Nongnah u synshar ïa bun tylli kiwei kiwei pat ki dong ki shnong dei. Te kane ka rukom synshar mynshuwa ka dang ne em haduh mynta? Em, ka long ïa ka rukom, haba ngi ïakren ïa ka rukom pat ka rukom synshar shnong hi, ngi u Khasi naduh kulong kumah haduh mynta ka neh beit kajuh ka rukom synshar shnong, hynrei ïa kane ka Nongnah hi la ïasam noh la ki jong ki jong ki bynta, la ki jong ki jong ki dong jong ki nongshong shnong, namar ba ki la kham bun paid, ki la hap pynlong shnong la ka jong ka jong, bad kane ka kyrteng jong ka Nongnah ka long tang ka area mynta. Ym don shnong shuh. Lada phi wan sha Nongnah, phi wad ïa ka Nongnah phin shem shuh. Ka mut ka mynta ka Nongnah ka sah sa tang ka kyrteng. Sa tang ka kyrteng jong ka area. Namar ngi dang ïa khot hi kumta. Lada ngi thoh ka shnong Dumsohkhai ruh, Dumsohkhai Nongnah. Lada ngi thoh Nongktieh ruh, Nongktieh Nongnah. Lada ngi thoh Thangrai ruh, Thangrai Nongnah. Te kumba long mynta mo, ki briew ki tip bha ïa kane ka shnong Nongnah. Hynrei kim tip pat ba kane ka Nongnah mynta ka la sah sa tang ka kyrteng suda. Hapoh jong kine, hapoh jong kane ka Nongnah ki don shibun tylli ki shnong. Te phi lah ban ïathuh ïa ngi katno tylli ki shnong bad kiei kita ki shnong kiba don hapoh ka Nongnah? Te mynta pat hapoh jong kane ka Nongnah ngi la don phra tylli ki shnong. Te kawei ka Mawtayem, hato hangtei mar ïa poi hangne hajrong jong kane ka Nongnah, ngi la ïakynduh ïa ka shnong Mawtayem ba don uto u lum Mawtayem. Te nangta ka bud ka Nongktieh, shaphang shatei na ka Nongktieh ka don ka Nongbah. Bad ynda ngi hiar sharum jong kane ka surok Jakrem Ranikor Road, ïakynduh sa ïa ka Dumsohkhai. Na Dumsohkhai Mawlyndeng, Nongkdait Nongtwah bad ka Nongkdait. Bad khadduh ngi poi ha Thangrai, kaba kut jong ka area shnong Nongnah. Nongnah. Te katkum ka jingkynmaw jong phi malu mala mo, te ki don katno tylli trai ki longïing lada kheiñ kyllum lang ïa kata ka Nongnah mo, ki don kiwei kiwei ki shnong ba kumba phi la batai mynta ha ngi, kumba katno tylli ki shnong bad katno ngut trai ki nongshong shnong, katkum ka jingtip jong phi? Ka long ngim lah ban ong thik ba kan don katta, hynrei ïa ka 650 ïing baroh kawei ka area ngi la don. Malu mala trai ki nongshong shnong katno ngut phi ïa don? Nongshong shnong 3000 la tam. Kiei ki kam kiba kham kongsan kiba ki briew ki ïa im ïa rep sha kane ka dong ka thaiñ? Ki kam kiba kham kongsan ngan ïathuh. Ki tymmen jong ngi mynshuwa sha kane ka thaiñ ngi kham ïa im na u soh Ñiamtra. Ba mynta ngi bna tang ka nam ba u dei u soh Nongnah. Tang ba don ki snem ba wat ha Nongnah ruh ban bam ngim ïoh. Te ngi ïa im hi na u soh Ñiamtra bad ynda hadien kham hadien pat la mih sa une u synsar. Te haduh mynta ngi kum ki paid nongshong shnong jong ka Nongnah lada um don u synsar ngim don ki mar rep ki ban pynim jai. Kaba mut u synsar u dei u jingthung uba kongsan eh ha kane ka shnong Nongnah. Te nalor u synsar pat sa kiei kiei kiba phi ïa rep? Ka long ha u soh Ñiamtra hi ngi dang ïa rep. U nangta u Kwai, u Tympew, u Sohmarit, ki dei ki marep jong ngi shane. Bad u sla tyrpat u shu don tang malu mala namar u sla tyrpat um da bha shane bad um da long ruh shane. Bad lada ngi thung sla tyrpat ha kato ka jaka ba ngi thung sla tyrpat um long shuh ban thung da kiwei pat ki jait jingthung. Dei na kata ka daw ba ngi kham duna kiba rep sla tyrpat. Te nalor kine kiba ïarep ïariang mo, te ki don em mo napoh kine ki shnong ha ka nongnah kiba trei ha ki kam sorkar, ki nonghikai, kiba trei shabar. Hato bun kiba rep lane kiba bun ki dei kita kiba trei ha kiwei pat ki kam kiba kum ki kam nonghikai, ki kam sorkar bad kiwei? Em, lada ngi kheiñ kyllum ïa kane ka nongnah baroh kawei nga tharai dang duna ka 10% kiba trei kum ki nonghikai ne kiba trei sha ki kam sorkar. Kham duna bad ka long ba ngi kheiñ beit ba 92% ki dei tang ki nongrep suda bad ki nongbylla sngi. Te khublei shibun bah ïa kato ka jingai jingpynshai jong phi ha kaba ïadei bad kane ka nongnah mo. Lehse bun na ngi mynta ngi la shai ha kaba ïadei bad kane ka shnong nongnah namar kiba bun hi ki tip ba lada ngi wan sha kane ka dong ka thaiñ ki ong wei ka shnong nongnah. Te hynrei ynda ngi la wan ïuh kjat ha kane ka shnong ngi shem ba kane ka shnong nongnah mynta ka sah sa tang ka kyrteng kaba la jer naduh ba rim ba jah. Hynrei kiwei pat ki hapoh jong kane ka shnong nongnah ki don sa shibun tylli ki shnong kiba la jer kyrteng da i bah mynne, hynrei ka nongnah pat ka don beit ka kyrteng jong ki ryngkat bad ki kyrteng kiba la jer kyrteng. Te khublei shibun bah ïa ka por kaba kordor jong phi ha kane ka por. Te ngi kitbok kitrwiang ïa kane ka shnong jong phi, kumjuh ruh ïa ka dong ka thaiñ hi hangne ha ka shnong jong phi baroh kawei. Ba phi nang ïoh ïa ka met kaba shait ba khlaiñ, kumjuh ruh phi nang ïa kiew ïa rat ha ki kam ki jam jong phi baroh. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi baroh.